Aku boleh fi barok kiba sngap igani ke Bible study be one sini Bible study kani ke por bakum ke balang iyo ban penlong na kawai ke tayo sa kawai tilang ba kani ke poru gin beteng ya ke jing puli ya ke gospel we honest ke lenong ke bakat wei ngila keren lamprang ya kani ke lenong bro kawai kani ke tukwai pat ke tayo artayo mensua bang iyo ban penlong Bible study Hagani katayo kepada depth yang sim yo Bible study nomor bagi dan gijing seng duai ha yemani. Te ngini beteng patata naduk kedekot keba nyo. Hadian kata te uong hakisenran yang ini lek pat sejudia. Kita kisenran kile ong hu ko kenrat dang sibit kita ki jiu kile wat dong bandan tem yemi. Temen selit yang tapan ujisu ulai tu dan khat ar kenta sisngi lada unu nuru uyat mensengi jentut setia nabau yo ya kejing syai jong keni ke pertai ndri lada unu nuru uyat menmiet ujentut nabau kata kejing syai kamdan hau Ula keren ni gini ki ru hadian kata ula ong ru haki ulok jongi Lazarus uyot tia ndrei ngan salit ban bangan kersiu yu onu kumta kisan ranjung u kile ong ko try lada uyot tia unyo kia bha ndrei jisu ula keren sifang kejing yap jong u Kita kila mut ba u ong sifang ka baja that na ka bayo thia. Anu kum tau Jisu ulai thot sinna haki. Lazarus ulai yapno. Te na ka benta jompi ngas ngau kemen bangam sim la dan hangta. Bapin yo ngen. Nrei nginilet syau. Anakum ta Thomas ya bola khot Didymus ulo ong haki parasan ranjung u ya nginyelet mengiru banginya yapno lambat u tunginya duai ku kpa jengi bahabneng ngi aingu imi atrai bame ai pat dingi sekawai kesengi hagani ke jingim jungi atrai bad banginyo kumni sipor banye pusan ya ki jing tho bakhuit ka ktien jome ki balong hi ki ktien ka jing im ke bau try Jisu ulakran bat ki jing tho ru sifang ki ki bala jia ha kani ka jing jia ka bapla ka bala jia ka yeng ka jong ka Mary bat ka Martha ha ka bau try Jisu ula le kani ka kamba ban penmi pat yau parau jong ki Lazarus Naki bayam. Try isne ban kerkhui ngi lembaga ni kapor habangi puli ke ketien jome ba kini ki jing sisa kinda yo try ya ke jaka ke jongki ha ke dono jongi bangiru try nginang kham nginang kham syane ahme banginang yo ya ke ni ke jing kerkhu ki jome ki ba me kerkhui ki to ki banget bat ki ba syane ahme terus ngo ko pa gini ki jingker pa jungi ni pan ni kini keteng Jesus Christ amen tingilai puli na hadu kedekot ke bandriu kumno ba try Jisu kat baudang don segalilea udan na kata kasnong Betbara kabaha ke jing sisa lo jukot yakaru ke Bethany tamba kadon segalilea sesiliang ke Jordan ke bamat sepang mingi jong ke Jordan But hakata kajing don jung usita siliang ke Jordan la seu dang penkhia ikibre sim na tho tang ba uladan sto gamba lai banai hadien ba ulami no na Jerusalem hadien ba ki jiu kilamut bandan thamau biang yu usesin ngila puli ke khot ke pesan phukhandai jong nong ga ba sifo te hakata ke por lawan kibreu bawan ai khobor yu na se Jerusalem na Judea
na ka sinong Bethany na ka yeng ka jong ka Martha bat ka Mary ban yethu bau Lazarus upara jong ki upang namar bakila pha ban pentep yu try Jesu te kani ka Bethany ka badan hajan Jerusalem kalong ko malai mile lani labanong sau apreng sau batsan kilometer na Jerusalem sifang mingi kadba kani ka Bethany pan kabadan sesiliang ke Jordan ke bauju penbaptis Yohanes nong penbaptis ka jengai kumba prafo kilometer san 4 mile lani prafo kilometer na Jerusalem te kadenti banyak kalong kumba ar lani lai sngi te kamdei ka ba suk ban poi kloi Rai Jesu la yo ta ka khubor yethu ka khot ka baningkong te li thu ru ba sifang ka Mary ka badai ka tu ka para jong ka Martha ka dei ru ka balapan sle yu Rai Jesu ha ka khot ngamut ka jing thu bo pang ka dei ka khot ka ba aru nangta kerkom bagi pentip ya ke khubor hak tu khot ke balai ke ong ko trai hakmi utau ba me ye upang namar u Lazarus bat ki men jung u ke Mary ke Martha kilong ka yeng ke bau trai Jesu jujo ban let ban penjak that jeladi teng teng usamit hin jung ki haba uladap ye ki kam ki jung u te man ba upoi se Jerusalem bon sen ujulit sah hin jung ki te lafi puli ga gospel Matthias yu thu bhai kata kitu ki singi ki bakhado shobu Rai Jesu unsha kem unsha sanar phna u hikai ha temple u yalap ha temple man ga singi den rain ladap ulet phai saying jongki sa Jerusalem ulet se Bethany ban sa ban jat ha jeladi tiban kata kadai ba batai balai bau ye yaki namar bakilong kalong yeng long sem kaba smutanat ban pediang yu bat ban sa skor ka ktien ka jong u khamtam ka Mary ka baju syong ki kejat ka jong u hoit ka Martharu mdei bakam yu sngo yu tam baka kham kit khli na ka banta ki kam ki jam de hadu hateng bo Rai Jesu ha ban sneng ka baka penbun kam than ni ladi kat bakam dan por pat i bakam dan kam dengan mereka mat pat ba ka Martha kam bakadai ke brio ka bam tip mereka dai ke brio ka tip hai ka tinu blengin sa lap ya kata khamadian bat ka bangej ba te ngila puliru ha ka khot ka ba san ka basau bo Rai Jesu bo le yo sngoy ka ni wang isnran wang kani kala jia ban penan buram yo blei kani ka jingpang kamlong ya ka banyap rei na ka banta ka buram ublei ban penan buram yu khun ublei dakka te na ka banta ka buram jong ublei ban penan buram ru ya khun jong ublei lani hangni ong ila diu khun ubreu balang ba ka ta ka jingyap ka jong Lazarus tingila ekran kumno ba kanu ka jingjia ka jing tanju ka jing im jongi kombaja ka jingyap Lazarus habadai ki banget ki basane ayu ublei kawan ra ya ka jing penun buram yu blei namar ba daladap ka tu ka jing tanju ki japat ki bafla ka baningkong kalong ka jing penun buram yu blei bat ka wanra ru ya ka jing kemen ya ka jing klan chu jong ki tu pan ki balasat tanju te kani ka jing tanju kam dai ka bakhandiat bon klat u tau parasin rang jong ki te ka te ka khot ka ba Rio Rai Jesu ong oto ka itu biang ke bas sorry ka dekat ke basan ka itu biang sipang ka jing ke jong Rai Jesu gini sipara Tiu Jesu la je kata ka Martha ba je kata ka para jong ka ba je tau Lazarus to ka dekat ban Rio ko ong namar kata men bau la yo sngo bau pang ulanang sa saar sngi ha kata ka jaka ha ka bau don Dia kerja bu Rai Jesu mi nak nang ta mari yo ka khubor lese kat banda poi pentip kita ki beriu yo tu ada biap
adap klat ke masih sengi te la daulami kemud hadin hakasingi ke balai din buyap mu te trau lapoi namar kasimpor ke bar sengi lani dunai kataru lasi den re try jisu umsim krelet ulap penban susu to kedekhat banyo ngi peteng hadin kata te uang kisenran yang ngi lepat sejudia hang taken ni i bahadin kita ke arsengi try jisu ula yetu ba uang kisenran ngi lepat sejudia ngihapkan mau mentaki dan ha Galilea ha kasinong bet bara hajing sya ke ba ha gijing tho ki ba mensua pat laju khot ika da ke Bethany takadaw ki dan artli ki Bethany ngihapkan mau te na kata ke Bethany ke badan si Galilea ban lej phai biang se Judea se Jerusalem kan simpor si sngi lakom no si sngi lenti ke barit ten re kalaban bompor hadu arsngi ru kasyong ke jing stat jong kinong yan tu try jisu wangi nyale biang se Judea tekai ke ba wan mut ke ba wan ke jingmut kisenran maris ong mu bangi nyale se Judea balai ki kan mau badang arlai benai mensua dong ye keren dengan ke por ba try jisu la se ke de benai January tu benai September Oktober udang don Judea Jerusalem bat kila mut banan thamau yu te namar ba ki ong ba upenin nirengkat ile ba du blai ngila pulih kal nong ko basifo hadin bolo ong banga ngalong nong aplang berat bu ha te ko khot ko pesan khonai nong basifo ko ong sorry mlisan khonai mud Shua jongga ketika life khondai sorry hangta kila ya thopat ban kemi nreu lalat no nakakti jong kata kala asdang namar nadu kedekot ke balai foi la tho namar kata kita ki jiu kila ya rapat ya ki mau banyo lentam yu mo kila tho banyo lentam bat tu ya kran bat ki katukan ni wong namenta ka ka kam ka ba mo banga phin lentam mau yanga tigyong kiong ndai namenta ki kam babha ba melale ndai namenta ba mi mekren ben blai mo te nang tupat hadin ki jing kren kila persyang biang ban kem yu ban kawumut ban penyap yu te ki senran ki dang kan mau ba namar kani kadang nong ko malai hadu sau banai ke jing ja mo te habadan segala ne atas ngo ka kham sngo aram ndon kita ki nongilam juga jiu ki bathap an penyap iki he yu mo so aram temen tau try su ong yang ni le biang sitai te ko wan gajing sngo sir la se ki baro tikim pen pau reu new we ni kisenran bujulong ubakloi ban kren haba usngo bo de ban kren na lor jong Petrus new senran ru de baslur ban kren te Petrus u kham bun sin de mo u bakren ningkong hagano gono ka kam ten rehang ningi i ubakran ningkong udai dekat ke ba prapat ke thu ni kita ki senran ki le ko kanrat dang sibet kita ki jiu ki le wat dong ban den thamyame te mensalit nang tapat tegani ka pen i ka jing sngu jong ki baro mo kat ba fin pet to dekat ke ba khat riu ini into bo Thomas senran uba juong bo de tau baju atatin mo wong yun to haga dekat ke bakan riu wong ulong haki para senran jong yang inyelet mengiru banginyayap no lambat kamut iu kata kamut bala tikana bala dalis Jerusalem kin sakam kin salen mau yu trajisu te bamakiru kin sasyo lase kin sayap lambut trajisu kata kadai kajing snow kajongki tambah ubapen penmi dagi ketien pan tamaki dagi keli mo isu keli tu khot bapra kiong ko kanrat ha oh ngin saya pe gitu mo saya pe tahan
long si ai kelum sya mentai kan iga dekhot ka baframo long si thu rupa ka iga ke jingkran juki to ti kita ki senran ki ong ko kan ra dang sibet kita ki jiu ki le wat dong ban len thamye me temen salet nang tapan hen let hang tapan te manu kan mi kum kata jingkli mo haba nang susya berngem ban thamau kum non ni phai biang seju to tiu try jisu ujubab no jisu le tho omdan khat ar kanta sisngi lada uno ru uya mensngi jin thot satya na bo yu I ga jing sai jong ne ka prothai dang ne I biang sisen ki jing kai jong try jisu bo hi kai da ki nuksa ki bangi I man ka sngi na ka maryang mo but na kita ki nuksa ki bangi tibha ki bajia ka jing im jongi ki breu ka maryang ha ki imlang salang usaring durpat ban hikai sefang ki bakan jam sim tegani gadai ka weina kitu ki por ki bo try jisu ule ikata khnang bagi senran kinyo ru ye ka jing suthu ka bakham khlan mo tu ong ne ndan khat ar kanta mo ndan khat ar kanta sisngi lada unu no ru uya mensngi jin thon satya na bau yu I ka jing sai jong ni ka pathai tiki jiu ki khen kaman sngi kamut ka sngi bagadai na do bami ka sngi men step ndriu buji adu ndriu buji janmit tak khat ar kanta takadau ya ka ndriu buji men step ki ong bet ka kanta ka baning kong kim ong re kumong ngin riu mo ki ong ka kanta ka baning kong te nda khenlut adu ndriu buji janmit te kala long khat ar kanta te hakini ki khat ar kanta bangiya ni train ni kita ni ibhan madang don ke jing sai jung ke sngi te madang don ke jing sai jung ke sngi te ni lan am na ki jing bakla mo nga suthu ile dia ba teng danya kalin duna ka light duna ka bateri te ka kama bha dalam miet kan te hab yat pikir bha mo tenri men sngi pan kham sai ibhai ka badan saudong lani nya dan tiru mo ka thliu ka sar ka kanu ka mar ka mata ka diang ka sit badan hlanti I ban kiar ya ka mo la stang teng ni la perkhat than ki kam ki jam teng ni klet ban pet sodong hateng ka don kam hi ban ngai ding asem ngadon kam kerpat you try ba bangaduai men step bo nirap inga bangan kenmau ban dapet sodong yo ngalit jentut di tengku ka khli lani ka kejat hang no mo namar ba shu mensau lani shu sitam ladi mo teng bangi tin rei ha bangi pet dagi khmat jungi kat badang don ka sngi kamot ngi ibha tingi lat na kita gi jing jentut tegi kam ki jamru ngi trei ngi lat na gi jing long na ginu jing bakala mo namar ha badon ka sngi da trei kam misteri da sho ternam ru khambet temen miet te kumno nya trekam te kata ka dei ka ba utrai jisu uring dur ni te ong haba ngidang ya ga barang sai ngila ban ya khlam kanu ga jing te ngila ru ban ya khlam ga jing jin thot ong ni mo kamot nginam bakla te kani ka jing ong jing u ka thau sa jingai ga jing sia ka thau sa ba abangingia na ka jing sai ka jong blai mo namar utran jisu la tip baulong u jing sai jong ka perthai yathu hi mo sefang yelde bo de jing sai jong ka perthai mo ha ka testament ka barim ka weina ki kerteng ka bala ai u la khod u sngi ka hok ta ka bomot habangi niat habadang don ka sngi ka don ka ka bapensai ngi bangin nya ka lenti ka babet tin rei habangiya habam don ka jingsai ka sngi ngi jenthot ngi or ngi hap mo komjoru habangiya habadan ka jingsai jong sngi ka hok ngi la banya ka lenti ka babet jong ka jingim jungi tin rei ladangi niat pat ka badum ka tangamot ngin jenthot ru bat bon ki la ban tan ngi se ban lam se bangin pen khen ki an ki jong blai lani ngin le percaya ka manu blai kata ka long ka bayat ka badum mo tik
uno brehi ubadang kwa banyat ha kajing syai ka jong ublay te ula ban scam ha kata kajing ya ju kapenlong yu bon kham su tikna kham su singai te wela jingai na ublay hang ta bo mi ki bo pen kulmari ubri pen artatien pen septieng mi sibon kajing kuslai mi sibon ki mo te kat bangimpat ya rengkat bo tra Jesu kajing im kolong kumta lani to kidon gibril asikim pat itu bahai unrei ki yang ha kanong rem ki jong ki jing kai ka kten ublei mar ki babon hi ki jing kai ki jong ki ba phin syam ki jat ban riu jong ka pathai ki tunra jong ki dei na ka kten ka jong ublei ka hok ka jing sisya bat ki we te ha bangi persang banya kat kum kata ka ba hikai ka kten ublei ngi khamlat na ka jing jong te ka kten ublei ka we ka de ka we pat mo ka ba karan ningi phang ka jing sai ha ka sam ka ba spa khat khandai ka khot bispa san unong roi sam ong ka kten jome kalong ka jing sai ka lenti jonga ka sarak i ka jat jonga te ni hap kan mauro hang ni bo tra Jesu de kten jong play ka kten jong u ka mi na u hi na maru dei mo u bala kren ni ka kten u play te kumta ka wanra ye gani ka jing ya lenti ka basmu scam te bat habang iya habadom ngimi ibha ngi jinthot bat ngilei te ka wanra ru ya ka jingma ya ka jing imjungi ha ka bakanjam sim te ublei ul ai ngi kita ki khadar kenta kumbo ong tra Jesu mo ka bomot ten rei ka mot ru sefang ka jing imjungi bakat bangidang im kat ha ni ka sla khando kat bangidang yo ya ka jing kalat bangin nyat ha ka lenti ka babet kadai ka taru ka por bangin penan kam hok namar ndal poi bala khlat inumla siu banne kita ki bangi kwa banne mo te kadan ka jingmut ne ba ka jing im kadai ka yasno bat ka jing sai ka jing yap bat ka jing dum dani bat ka miet te hakisithi thasni ru pasal pol ukran sefang ka miet ka badum mo bagi breu ki yat lenti ka badum te hangni te kala banong ru kata bo tra Jesu ukran sefang yeladihi namar ba udang dei banyat ban pendap iki kam jung u kat kum kamon kpa jung u bah peneng te kum ta umdan jing khuslai ya ke ban septing yenu ru dan menu bala ban penwit yu wala da kila ban brengem wat ke jing im jung ru kata ka dei ke bau la ban keren sifang ile di ndre ka dei ke jing kai ru yanga yipi bangiru haba ngiyat hagani ka perthai ban pendap la ka jong ke jing phet thong ya na ka jing sai ka jong blai ngimdan kam man khuslai sifang ki jing ma ki jing ki jing jin thot ki bala ban mi namaru blai tip ya ka ban yalam mingi ban sumaringi te we ni sikri jong blai to maklaren wong utau ba ya na ka jing sai uyat badu blai uyat hakasni but uyat ru klam kanu kajing khnyu lani kajing jinthot ki kijat jung ki scam ki jingjam jung ki scam nangta habawan ki jing tenju ki jing pensoi ulong scam ula ban yeng persya yaki ban apdeng ki jing ma ki bakhrau ula ban long scam mo tikata kadai ka bomut tradisun ni ba wong ki senran degini kentin bakim dai ban septieng balai fiting abang ile ya ka badai ngia ya ka basai balai finting mo teng haba teng haba kidon kipor hab ya men miet hab ya benet ka kam kidon kijingma hoi te don gi bong long ya tu mo tenre haba don ka kam ka basung thu badai banne ngong ngalit menta ka la ka jong ka kam ngap ya bet la ka lenti ngam septieng mo te bon sen ngi hab ban le kom ta ka jing chungi la dang shooting lut te ring su thui le de bang ya ka jing sai ka jong blai nim de ban septieng ya ka basniu ndrei ublai unya dai ngi un sumaringi namar usmu bha ban le kom ta na ka ban ta jongi te kani ka de ka wei pat ka ba u try Jesu ai jing kai ka de la ula ban kren spang le de ndrei ka long ka jing kai ngai phiru nang ta ong sisiu pan
tu khot ka ba khat khat we auto tu khot basi pho ngin pe yi ti bantai ba hadian wong na ba kata ka jing sai kam dan u ndrei la daw no no ru u ya min min u jin thot na ba kata ka jing sai kam dan u mo te ni kini content ki don jingmut ka ba bro sodong mo kamut ba la daya ka pop la daya ka jing ka lenti la ka jong ka mon kamut myo ka jing sai ka jong blai bat ngin jin thot kin buôn ki ban penlong ki jing jongi ba kan long khoro kharam ngin thung kulmar sini bat setai bat kan long ka jing susi ka bakrau mo tagadau ka try jisu ong ye kata tingi tong ni pe obser pol pat ka wei pat ka rukom ukran ha ka sithi siginong thasalni ka baning kong to ka lanong ka basan ya kani ka jo ka phang hi ka don ka jing dei ka bu na ka jing hi kai try jisu ha ka to khot ka ba sorry position kadakhat ka ba sau mo nrima phi ko para bangai phimlong ha ka jingdum ha bakata ka sngi kan lop ye phi ko munong tu na ba philong baro ki khun ka jing sai bat ki khun ka sngi ngimlong na ka jong kamiet lemni na ka jingdum kum ta te to ngin omyo thia kum kita ki we ndrei to ngin sharai bat ngin long adkar kamot ki bre ba ya ka jing sai lani ki bayat haka por jom ka sngi ki longru ki bre ki basarai bat ki bakhana dakar mo namar kani ki jing im ka dap de ki jing ma de ki jing riam bro sodong ini nang tau ong ki namba kita ki bayo thia ki thia men met bat kita ki bayo buat men met ndre mangi habangi long ki jong ka sngi tong ni long adkar ki bopong ka jing ada sedam jong ka jinget bat ka jing iet bat ka jing kermen ka jing penim kum ka jing ya dakhli te kata ka dei ka bay dei bha ba kani jikai try su kamun ngiyo ya ka jing habang ya jing sai ngi don ka jing ka jing kerman te ubreu badan ka jing te septieng habawan ki jing mayu ndre ulong ru ba dakar basian na bar le kulmar nani su nget kulmar ki to tangi nyepet pat to khot ka bubut nang tapat ka khot ka ba khat wei ulakran ni kini ke ru hadian ka tau lo ong ru haki ulok jongi ulasros yu thia ndrei ngan salit bangan kersiu te try jisu upansai kisanran usyong sa antau khlamlet te ki thrami jingkali hi mo te hadian pat uang nginyalet te kidan kimi sakajing septieng mo te mi jing septieng te pun singai ni ki abangia ke jing sai ngim dei ban septieng te menta pat ukuran no sipang ulasros namar ngi kisanran te kilangit bo try jisu laban yetho sipang ki bakim laban i di ki khmat mo te hangni u yetho wong ba ulasros yo thia ndreng ngin salet bangin kersiu yu mo to haba kameri bat kamartha ki pha khubor bau pang katba kini ya kisanran trajisu wong bu yo thia mo te kisanran te kimte balaja yu lasros ki pedang ya kata khubor bau pang teladla pha be na sejingai prafo kilometer na jingai ban petip kamot jisau la pangjur teu try jisu kani ka por buong yo thia kamot ula tip bola seres ulayap kat bagi senran kampat syat haki bola dabiap teu nadlor kata try jisu wong nyeli kersiu yu ta kilang nang khom scam shu ba yo thia kamot uja than yo panja than ildi bat kumtan da let try jisu teu sapen thmai bor yu mo
Tagadan hoi ka apreng ki jiu wat makanika science medical science bomentaru ki bon bha ki jing kran se phang ka dor jong ka jing yo thia ba ki breu ki ba yo thia bha ki ba thia ru kat ka badan kam gamet man ka sngi ka balong regular ka balong renti man ka sngi ki long ki ba kham yo ik jing ko jing khia te haba pang pat ru haba yo ban thia ban penjat thaj eladi ban thia sibun kadai ka we na ki jing yarap ban yo jing pen khia kalong ka dawai ba haba yo ban thia nga lap idis ya kata dan ki por nga kan mau yo ki flu ki bajur ba te ki dawai ki merap than rain la thia bai khom sisngi la ni arsngi khlam khi sini satai ha sngi balai ni basaw la su khi bai ni le su te kadan gador ka bakhrau ba ba yo thia ti ki jiru ki khen ba ya kata ki ha bo breu bo pang yo thia ba kamot un sajem kham kloi mo te ki senran na ni ka por ki perkhat kata ken ko perkhat ka jin ri jung ki te ki ong ki jawab no ka dekat bakhat ar anda kumta ki senran jung u ki le ong ko trai la dau yo thia un yo khia ba mo kata ka dei ka reflect ka phalang ni kata ka jinget jung ki jiu bala yo thia tu yu ma ka dakhat ka bakhat lai ka ong rei jisu ula kran chphang ka jingyap jung u kite ki amut bau ong chphang ka baja thai na ka bayo thia to ni stu kata mo to sa ka dakhat ka bakhat sau pan anakam tau jisu ule thu sinna ki ulasarus ula yap no dekat bagi kadang ya sultanat ban keren to tula sultanat ula jam den ri trajisu ya thu iki ka jingsha te hang ni kadai ka jingjia ka ba lalong kum ka kamba hi balai namar ban tip bo breu bo pang ula yap badan prapho kilometer se jingai tang khunu blai ban tip kata mo tang blai kan te kata la dei ka we ni ki dak jong ka kamba hagani ka juk hakatu ka juk ngamut bompadon mobile padon banya pentip te mo na ko an pentip ulaya ru ya biang sa singi ar singi mon pentip yu te kam dei ka ba khandiat kata ten reu try jisu na marbo dei ru khonu blai ula tip ya kata nang ta jayu to dekhat bakhat sau anakum tau jisu ule thu sinaki dekhat bakhat san Tena ka benta jong phi ngas ngukmen bangam simla don hangta ba phinyo nge nreya nginya let cheu tu try su ukraini content ki basngo lengo khandiat wong naga benta jong phi wong asung kemen bangam simla don hangta kamot bangam simla hangta ka por ba udang pang udang udang lese ustomjur balai namar la udan ula dan harta ka por ula seros ula stamjur te na ka jing khamilenti bat ka jinget jong ki menjung trajisu la se un hap yarap harta ka por ban pen khia no yu markam yu bon pen khia yu la seros na ka jing pang tin rei wong na ka benta jong phi ngasung kemen balai namar bagini ki senran kini i ya ka kam ka bakham khrau sisu i ka kamba ka bakham khrau ban ya ka bapen khia ya ubapang lau lapang jur kan no ru rei ka bakham khrau ka kamba kalong ban pen emiu breu blayap mo ting hoi ki tukhat ki bobot ting se yo ban tips phangata bo ula pen mi pat ula stros tong itip hai kani ka jing thu khanan ba ta ka daw ngi nang kran rupa ru nei to kini ki senran te ki pen song nia kam noi kata haki tel se kampat sat lut di kata kamot yu bu ong na ka benta jong phi habu ong yo thia ningkong hadien pot ong layap pot ong asukmen na ka benta jong phi te kami am ka jing sungkul mar hadien kata bu ong nginyelit no menta se Jerusalem tapi kai ka hai sa ka sinong juki kai ka ba penlong tra Jesu bo un syong un pentut ya ka jing le jung u se ka yeng jong ka martha ba ka meri khnang ba uap khnang
bau Lazarus unda khlat no bakatan mar bagadan gejing temu ban penan borom yu blai lemba gejing khlat u Lazarus ban penan borom ru yu trai Jesu bagi beriu kan tip kan bau trai Jesu de bola pha do blai katahi ka bau ka ba kadai ka dor jong ki kamba bagi ta ki be I ken yo ngai ba de u blai bola pha yu ndai bau suan sukran hi la de bang de utang de uta to nang ta ja yu pan te wong in yele chu te ka sa poi ka tu khot bakhan riu mo bang ye kran mene anakum tau Thomas yo bola khot Didymus wong haki para senran jong u ya nginyelet mangiru bangin yap no dam bat u te ngine kran mene Thomas tu perkhat menta nyelet setai na lor bagi jiu gidang sen gidang thap len thamau menta kin yo balat biang kin sa thap banen thamau yu te ngiru le se bangi de ginong bot jong te kin sa penyap bingi takadau song gitu ikan ya nginyelet mangiru banginnya yap no lambat u te ngi bau ongi para senran perkhat trai Jesu sengo le ni tip kata ukran pasiau para senran se ta kapur yang nyelet ngirung yap no bat u long kum bakran jendo no kan kum bakran donat syu kan hab yelet te badai mo to teng Thomas ulong kum ta mo to ti kanika kerteng gejong Thomas ong lakhot Didymus to kidon hakini berarti ki kerteng to kijiu kidon sedon ar kerteng kumbangi mo hai haskul yong khna ong kerteng kli shwa yong kerteng haskul na yeng mo to kini kerteng sen kidai ki ba ki preng kijiu ki penan kam te imat ka kerteng tenrai gejong Thomas kadai Didymus namar ya kata tengam tip kamadiu mo Dre Thomas kawan na kaketin ngam nang ban keno ba ngam pat yo ban pej je jing keno kepada spelling khasi lani pareng Thoam le se haga Hebrew ki keno kumta ndai Thomas kum keno pareng tengi yo na jing keno pareng ki bon ba ki jing fair jing keno ka kerteng ga jong trai Jesu habaki keno ki trai hang tai hi po Israel kada Yeshua te ki ndala penun kampat na kadak Greek ka kala uses ndala pen kelas ka pareng ka kala Jesus ka kerteng jong Yohanes kadang hamjan bat ke Greek lani bat ngi bangi penun kam ngi kadai Yohana ki pareng pat lani Jerman jisya ki translate ningkong ki penkela Johanan kawan na ketin Yohana te kita ki de ki jing fair kan mo te Thomas ro kadai ke penkela kom keno ndre kadai THOAM kabomut usenrop te kadan ke jing yathu ba Thomas udan kata takamdan hang ni ha ka gospel kadai ke jing thu khana pateng de kitu ki bahasa kitu ki snong mo ba Thomas udan si para ulong si senrap bat itai we ba si para bat ui kan thai iba keteng ilida te ka lida kadai ki don ki bong bala bandai ke tu batho ki kam ki apostol no bakhat lai ba mo ba penkhia ne ba penkhia empat ki jong ki senran ya ka mo te kita kilong jitu khana pateng tang ba kani ka kentin Thomas ka thau ba dei senrap te ya u Jacob ba iso ngitip ma ba kidai ki kon senrap jong Isa ne te yaki haba ong ha kitab Genesis sifang ka jingkha yaki ong ba kidai ki senrap ki penan kam kentin Thomim kadai ke plural jong Thom mo te to kita kidai kijing batai khndiat spang kata tong inye pendap skhndian Jisu ulong ka jing mipat ba ka jing imdi hadin hei habo Jisu lawan te ulat syam u bo dan lupa saus ngi hapo jing tap to menta
kani ka jing itho ka pen I ba uladan saus ngi hapo jing tep te ka por bu itho iksenran jung wong uyo thia kamut uladab yam te ladan kamba ar sngi na nilai sngi na markat bandar lej utrai jisu syab Bethany basa ke Mary ke Martha kan bampor sisngi ke badunadu mo te kijiu kimju penap bantep hadin ar sngi lai sngi bunsin kiju tep no hangtu kalong kerukom juki hoi kiju ong ba kidon pat kijinget juki lai fujat kumba long kiwi jet benriu mengiru sifang gibayam tambah kalong kata kedur te hoi kat baki ki kimpat yam te ki bu hieng kembali kiwi te don hi kiba bu kham slam ru tambah kim ju kham pen slam te hangi le thu bau Thomas hei bau Lazarus uladan lepas saus ngi po jing tep ka por bu trai su la poi ka bomot yo bam dei tang badang sudah biam ladan hajing tep saus ngi kamot la sedang ruban pun bunsen ki om bakamet hadin lai sngi te ka sedang ban put katu jing put jong kamet jong ki bayam ka sedang ban pau daladap lai sngi te trai jisu sa khnang umle cha ka yeng ka jong ka Mary ba ka Martha balai namar ban pentikna bo Lazarus ndei tang bo la yam ndei la tep yu bat kataru ndei tang bo dang dan tang sisngi dan khandiat por jing tep la saus ni ka badai ka por ka bagi simba ka met kala sedang put te pi ni kan mau bo trai su pen im pat ya ka khna ka bala yam ka khun jong Jairus maka te kadang siyam dang sipangi dang wanya thu ka khlan no trai su tang hadin sipangi ule chiang Jairus mo ni kan mau ka tu ka jing kamba sagoi par kamba batho kiwi gospel u Yones tu khrum tho de u khun jong tu gari kun thai na nain utu la da biam la don kalenti ban sa jingtam ye kan do try jisu halenti try jisu upen senge iki ban upen imbyang tu khun jong gari kun thai te menta pat ni bo deu breu bala de tep ban dei tang bala de tep uladan hadu saus ngi po jingtap tadi ong ni ke Bethania te kala long hajan Jerusalem jingai ke Armail te Armail ka kilometer menta te kalong ke lai kilometer steng lani lai kilometer lai pawa la jan 100 kilometer te sibon ki jiu kila la poi hakam mar thaba ka Mary ya kaban pentingan ya ki sifang tau para jongki te karukom jongki jiu kumalong mangi khasiru kalong ba haba khlat ki para marjan manu ki alit ban pentingan te kani kade ka yeng ba ki parasnong ki itu bha te ong ni sibun kide ki breu ki bala buram bha da ki para marjan ki parasnong para thau te kamot ki bun bha ki breu ki balit ban pentingan ni ki te apreng ki jiu ki ong ba lai sngi ketika sngi ban yam bannya kumtaken nang tak sa dadap taglai sngi nyu sngi pat ban keren ni kita kijing ut kijing sngo lagi ketien pat banong ni la do tam di su tam basu yam mo kata kadai kedustur jong kijiu tikia bun kita kikan thainta kiba dang yu tu try jisu ulet sepang jong ke Bethany nang ta ong dekat ke barfo lakum ta ke Mary ke bala yo sngo bo jisu wan kala letan yu ndrei ke ke Martha ke bala yo sngo yu jisu bo lo wan kala letan yu ndrei ke Mary kala syong khop hieng te bong letan ke mot ba la yo sngo la yo khubor bo try jisu la wan la poi hasnong ke Martha kum ba julong hi ke breu ke bakwa ban sakri kalau mi jot nang ta na ba yam na ma yesusi kalau let ban kendu yu komat ban pediang yu te kasing si ong let tan yu mo ban pediang so bha yu kat ba kamar ka Mary pat ka syong te balai kalong kum tan marah ba kini ki jiu ki yam ki susi kim ju khi sno ki syong bit khop ma ju
Tegur kom le jongi ru kom ke jat benrio ke kedan ba jing de fina dan baklat mano kamat dalit rung hatu ke yeng ki babuan hi kilong kemi kitu ki try le kham tam kinum khi sene setai bat teng la da ki ithamula pan ban tendrai fin i ka kemi la ni ka men ni ka para ni kitu ki bajan ki kemesan kemena kini song khobin tu kimi khi te ka to ka dei ke dustur ke jongi bat ki jiru ki dan ke ju ke rukom ke dustur bakim khi seno kat badang yam brio kat badang sungsi ki song aju tenrei kamartha pan i bagade ke brio ka bakhamlong practical ka sungtho bu try jisu de ublei bat kampwa ban song tu bun dawan suama u kalit mi kong no ka le kamba kakalat no kita ki jirukom ke dustur jongki kan mo da padeng kita jing susi ke bakat katan rei ke don pat ke jing sngo kit khli jongka bayu kunrat ngade ban pediang sung bhayu ta da kale kendu yu halenti dekhot bar huai onukum ta kamartha kala ong hu jisu ko try lada meladan hangni upara jonga om dalayap te kapan pau ya ke jing sngo jongka sepang utrai Jisu bakal diga brio ke badan ke jinget telada udan haka por bau udang pang bau Lazarus udang pang kala tikna bau numyap terkata adai ke jinget ke bakhrau tenrei ban ong ban nget pat bun penmi pat ni bayap te empat la ban thau hadu kan no kadan ni kata ke jinget bun penmi pat yu Lazarus nak wat la hadin belayap ru mo tika la su pediang ni kata bu Lazarus tu la ada biam tamba kasu ong kumong no kumong tang ban pen sngau yi jing sngau jung ka ho tra Jesu la da me mala don sua bo nyap mo por udang pang kamut unum la yap katikna bu tra Jesu un pen khia ya ka tikata ka long ka wi ke jinget ke bakhrau ba hateng ya kendu ki bri bapang kiba yang masam kila du jingkermen lupa. Yang ni ke sistem bejur. Te kumta mo. Te kalong ka ke ba sungsang sot haba don kum kata kejing siir mensim kejing duna kejinget tenre ki banget pan kat badang em te kinget bet ba la dau ibet ublei te un pen khiano itu bahayeng bapang mo. Te kata ka dei kejing longjong kamar tharu. Ta ti utran Jesu ya keren Yesu batka kong kong sud la dipan nrei mentaru ngatip bagi ru kat kibamen pan no ublei un ai hami te hangi dan ye jing pen pau pat jong ka jinget dan hi ka jinget balada tip ulai utran Jesu la da pan no ublei la se ban pen embyang trai ula ban tamba empat don ka baka kerenti kena kam simong yu try Jesu ong se yu Lazarus mi no tenrei kong lada me pan ublei tela se un ai ya kata long kam da pen pau ya ban pen imbyang yu tambah imat ka thau chata mo nomor kong gumno nrei mentaru bok habakong mentaru kamat wat habau layap ru kamat bamela banai lada ublei ibet mo tambah kampan pat yu banong tu penim no se yu ko try ta tiu try Jesu new kren ya kajing sisya dekat kabar fulai u Jesu uang haka upara jungpa unyo mipat usdang suara kata kren ya kentien mipat ban sungtho baun seimbyang tangi hang niru ya kajing tip jong kamartha ya ketinu blei hatu dekat bobot ko ongkumno kamartha kale tho hu ngatip baun mi pat hakata ka jing mi pat hakasingi khadu teki bapuli kiten jong blei teki tip bai kata pi ki jiu wat chua bagi nyo i jing kai sifang ka jing mi pat jong ki bayam hadien bo wan try Jesu mo ki jiu ki la don lupa kata ka jinget mo bo blei mi pat ki bayam ki banget ki basane ayu kalau don lupa pling jong ki ti mentah ke mata ke pun pau ya kata kajing tip bat kajinget jungka ko omba hakata ke sengi jong kajing pen mi pat ya ki breu mo sing khadu ti ngatip bau men sepen mi pat yu bon semi pat ta Jesu ong yu pat dika Jesu ong haka
ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im utau banget hanga lau layap unyo im hang ni utrai Jesu hikai ya ka Martha balai bala ban pen mi pat yaki breu na ka bayap na mar bala ai bor hau bon sepen mi pat yaki breu ha singkat do na ki bayap katung ila puli itu kila nong ki bah kaman chua kila nong ka basan buong ha singi ka bakat do ngan sepen mi pat yaki mo dikata ka dei ka bo utrai Jesu uang ya ka te habo uang kamta kamat dia umat ban ong bapa pa kaminti ba ublay un sepen mi pat ya singkat do uang ade mangau ta ban mentang ya kamat jong pa ka bomat ba ladang aku an pen mi pat dia mentaru ngala ban pen mi pat ndai tamban ap do singkat do nomor uang dei manga deng baju nga bagaja ka jing mi pat jong ki bayap ublay la ai hanga ya ka bor bangan pen mi pat ya ki bayap dah ka tahu pen stu ika ti tau ka Martha ka sengap itu ikan tien ka dan hi mat ka jing kata ya ka te wong sisu bat ubreu baro uba em bat ubanget hanga unom yap no lanu ru panget ikan ni tu try Jesu mentau tes ya ka kanget nam udai mu uta ubala ban pen mi pat ya ki bayap te ka Martha ka jawab kumno hoi ko try ngalangit ba me melong Chris ukhunu blay uban sawan sikapertai tega jinget juga kadang sakut tang hadu katai baga singim penmipat mo unuan ban penmipat nrei kam sim khamilenti bola ban penmipat wan mentahiru mo tetong in si peteng no katayo banwan ya kading badang sa tenrei teu banwan ngin ya keren kami benia syu ikani kabawong try Jesu ngalong ngau bolong ke jimi pat mo uno breu banget hanga ubul lau layap ngan unsa imno impan unsa yo im te uba imru banget hanga unom yap no lanu ru tengin se benia khnet ikani ko ipat tayo tu blun kerku kini jing puli jungi na ka ketien ko khut ke jung tongin doi ni aingo eme try bomela ai ka ketien ke jumi bangin tip bo try Jesu ulong ma jing mi pan uban pen mi pat yaki breu ka sing khadu nagi jingtam yaki ta ki balanget hau ba laki layap kinyo impan sedu bam jukut haka hima ka jong metrai ban ngaingu eme namar kini ki jingkular ki bangi iru lemba kani ka jingthu ka jingja ka jingim jong ka yeng jong ka Martha ka Mary bat Lazarus bangi iru try ya ka jinget jong ka Martha ka bangit scam me try bala sisin melat seneng ya ka bakabun kam sat sifangi aka nrei kata kebadan kam ke Martha hei ka Mary ka para jong ka kala yo kata ka bomla su ban simno naka da sia try ke degani ka poru ka bangi i ka Martha bakala sim khiai ki kten ki jong me bat kumta kala penla jingmot ha ka ba puli kten jong me ka sa score me bangi i ka ni ka jinget ka scam jong ka bau para jong ka Lazarus an sepen mi pat yu do try Jesu hi ha ka sing khadu try rap ini ro banya de ka ju ka jinget bangi no mi i ya ka jing do jing kerman ya ka jing kut lat ha bagi jing ki wan sodong ni ki jing ja ki ba pen no e ka men sim jong ki wan de try rap ni ban kan mau ba me molekular ba kita ki banget me anda ki laklat makana na ni ka perthairu ndai ka sngi ka ba men wan pat men sepen mi pat yaki bakin long lambat me si junom tukur khu i we pi preng jungi try numba ka ktien jome ka bangila yo na ka por ni pan kini baro keteng jung try jungi Jesus Christ amen tengah ni ka pon kerpat iba beri subhanallah lak ni ka jing khu ba mai Hakabawai no
jong kani kijing syakri jongi lengba kani pa Bible study jongi ngai ngu me ablen mam pelai kijat ki betolat kijingi ban yo ban poya ki yang kabakan tang kijome ban sngap kijing shisha jong ketin kijome mada dua yu ken kijing dan rengkat kijing lam nanti kijome lo jong syakri kijome badan ke bentar ke crowd turai ban pen sngo ban keren kijing shisha jong ketin kijome ban pen sngo thu ban pen shai ia kawai ke khat kin ko pa ia ka bangi ngi pe ya kin ko por try menang ai bor jong syakri kin ko pa bon la kin pa ban pendep ia ka mission ko jong kin ko pa na kon ta ka buram ka kachang ko joma man ai I kemet ko kwat ke khya kham tam try ki jong start ki jong champang ia ka ban penshai ka tin ko joma shiki be pun ki man sem kum ju yingi but hak boy no to da ai be ki jong ai kejong tribe long nang penim be jong I Jesus Christ kejing I ba kejong oblay ko pa na bam chukut kejing selok kejing pensai bor kejing pentengen ba kejing lam nanti kejong mansim bakut ai be kini lai hawe oblay kejong sa ringkat ban ngi kum ka Bible study kitu ki bas ngap leng ba ki YouTube channel jong ka balang kum ju ru try ki babun ki mansim ki bakodor naduk manta pat haduk halakartaru amen.